kine ki don kiei kiei ki dei ki jingpynbun jong U Blei. Te ngi sngewthuh ba mo ïa U Blei te ngan ym lah ban leh ei ei, hynrei nga kwah ban announce mo, nga kwah ban pynbna ba na ka liang jong nga, namar nga khlem lah ban leh ei ei ïa U Blei. Tulop jong nga, first salary jong first month, nga kwah ban ai sha ki ïing khunswet kiba don hapoh West Jaintia Hills. West Jaintia Hills ki don hynñiew tylli, haba hangne nga la kylli. Te nga kwah ban ai baroh ka state tang ba sngewthuh lada nga ai te kan long long khyndiat khyndiat namar more or less ngin ïoh 2 lak haba hangne. Te na kata ka daw nga kwah ban pyntip ïa kane ba kane ka dei ka salary ka dei ka hard earned money jong nga. Te nga kwah ban ai kane kum ka jingai sngewbha ïa U Blei ba u la kyrkhu ïa nga. Sha ki baduk. Sha ki ïing kiba ri khunswet. Ki orphanage. Ki ïing ri ïung khunswet hapoh West Jaintia Hills. Hynñiew tylli. Kiba don hynñiew tylli. Te kane ka pisa, ka salary jong nga ka first month, it will be equally divided to all these seven orphanage home in West Jaintia Hills as a token of, mo, appreciation for the blessing of Almighty. Thank you. Khublei.